na ka kitab u Ezekiel nong gitu lupa kelenong ke Blei pun nyo ke dekat arpoi hadu arpupra to yathu ha ki ba nga utrai kenran ngan sa shim ya ki Israel na pedeng ki jat benriu ha ki ba la len pan ngan sa lumlang yaki nangta ngan sa lambyang yaki shakari jongki hi ngan sa penlong yaki ka wei ka jat benriu Hagari halor kilom Israel kinsadan uway ubriu pansenshar halor jungki but kin om yapachu arjat benriu ne an om pyashu yaki arhima kin om pentngit shu yarade da ki Blei thau ba iside men ne kin om penpod yarade da kapam ngan sepenat yaki na ki rukom le baro ki ba kila marmlien ban le pam ban ban shet kala yaga ngan sepen khu yaki bat kin selong ki pa jonga pan ngan selong u Blei jongki ushakri jonga udaben un selong usim jongki kin selong ko wei hapo wei nong senshar but kin sa kongu shisha ya ki an jonga kin sa shong hagari bangala ai hau shakri jonga u Jacob kari hakaba ki kpat men jongki ki la shong kin sa shong hangta maki ki khun ki kti jongki bad ki khun ki siu jongki junom bhor u shakri jonga u David un sa senshar halor jongki junom ngan sayate kejutang pen yasuk bad ki shi junom ngan pen roi pen par yaki pan ngan bu ya ke temple jonga ha kari jongki bagan sadu hangta junom ngan shong sa bad ki hangta bad ngan long u Blei jongki ki pad kin long ki pa jonga endanga bu ya ke temple jonga hangta bangan dup don hapdeng jongki junom hangta ki jat benriu kin satep banga utrai ngala ben kentang ya ki Israel ka ktien jong utrai kasam na ka kitab u Jeremiah kalenong ka balai huwei kat khachipo hadu khatlai tos nga phi ki jat benriu ya ka ktien utrai patopen bana ya ka ha ki ri khap duriao ki bajngai to ong uda uba lapen sa pren ya u Israel un sa lumlang ya u pad un sa sumar ya u kumbale unong sharai yala kilang bron utrai ula sius pa ya u Jacob bad ula pelat im ya u na kikti ki babat triang ya u kinsa ya wan bad kinsa yarwai ha ulum Zion kinsa le fuman bau try ulale sbun bagila yo uko kawan bad ka umpnyang bagila yo kilang khun bad ki jinri ka jing em jongki kan salong kum ka per bal ai bad kin om lwachu hangta ki thei samla kinsa yekin thi da ka barisa ki samla bad kitemmen kinsa yakmen ngan sa penkala jingmen ya ke jingyam jongki ngan sa pentngen yaki pan ngan sa ai pli da ke jingsmo bha na ke benta ke jingsmo si ke jingpule na ke gospel kat kum uyo anes bokhui kalanong ka bakhat wei ke khot saupusan hadu san phuenriu bun ki ju ki balawan ngo ya kamaria kila yo I ya ka ba u Jisu ulale bad kila nget hau Henrela don naki ki bar let yathu ha ki pharisi ya kata kabau Jisu ulale kumta ki pharisi bad ki rangba lingdo ki la yelum dorbar bad ki laong ayu ngin yele une ubriu upen I bun ki dak kishin lada nisha bo unle mon hagane ka rukom baro kin yanget hau bad ki roman kin wan bad kin penjot ya ka temple jongi bad ka jat benriu baro kawai uwai na ki ubakerteng ukaya phas ulingdo ramba hagata ka snem ulaong
Phim ya sngo thu a ru em phim sngo thu mo ba kamento ye phi ba un ya uwei ubriu na ka benta upat ba ban ya ka ba enjot baro ka wei ka jat ka kenja hagajing shisha shim ong ya ka ne nala de hi henrei na mar ba ulalong ulingdo rang ba hagata ka snem ulaya thu lupa bau jisu un sayam na ka benta kipat bin riuju bat tang na ka benta jonki henrei ban lum lang shiken hun ya ki khun ublei ki bala sapret kileng khet shiket nadu kata kasngi ki ramba ju kilaya sila pan penyap ya ujisu kumta ujisu shem let jinglen haba pau hajudia henrei ula let sha ka wei ka jaka hajanri kenja sha kishnong bagirteng epriam kaba ulasa badla kisenrang kapas kha jong kiju kalajan badbun kibriu nanong kindong kilaya lecha Jerusalem pan pendep ya kinyam ki rukom jingpen khuj shwa kapas kha kilaya wat yau jisu bad haba kidang yedum hag temple kilaya kren para maki phiper khat ba wan shaka pas kha ni phi ong kumnu the gospel jong utrai